Hadien bun snem ke Ri Bhoi Dorbar, haga kharar terik mentau benai kala yop pynthymmai no LK nongkitkam, haga bau Bah R.B Shadap ula shah jied kamu President, baru Bah Sunlight Shadap kamu General Secretary, Bah LK Lapang Joint Secretary, kiban lur bat pyntyllun pat ek jingshakri paidbah, lyngba kane Dorbar kabla shakri paidbah mynta ki pho snem. Bawa jusungu ya kitkhot jong Ri Bhoi Dorbar baro, kiola ai ke jingshakri hanga, kamu Presiden lu Bahakhmat. Ban simti ya kene kakam kabakhia ban simti ya kakam kum presiden Ri Bhoi Dorbar ngasutu bangadang long badang duna hakil yang baro wala dang ala persyang menteri ya kikam nanti ban long bude kum no yalam ngadang sutu halade ba ngadang don kam sibun ki duna hak bangadang don kamru ya ke jengerap jong kini kitkhot ki badang senda jong akam tambe Dr. LK Lapang kumu Chief Advisor yungi bolongru living legend jong Ri Bhoi Dorbar budang im hadu mentra hadu kini kisni La sakhi ru hakane kisni ru Dr. LK Lapang Chief Advisor Ri Bhoi Dorbar uba Meryl Bonds AM MLA ka nongpo ki armur ki MDC uba Charles Marngar beruba Balaji Rani nelor ki de ki nongkitkam barang ba jong Ri Bhoi Dorbar Lapan kan mau lyngba kani ke jalang bakum ke kin hon kadang don bon ki mat trei kam ban shakri paidbah ki Bahakhmat e kalong ke khun ban penyo civil subdivision ya ke Patharkhmah administrative unit nang ta ke jingdan kam ban kintiu kerdan ki eastern Ri Bhoi bar umsning ya ke civil subdivision ke jingdan kam ki artali ki community and rural development block ha umden ban mau hati Ri Bhoi Dorbar ke ka platform kabadai jong dong Ri Bhoi nadu pandan but kaya teng shakri lumang kira lentri ba bakelan ba jauh skap jauh thai ndai teng ni sngo ban kalon rei kesan ayu ba de trestom khun samla ki long kmi ba ki ni ba ni kan lama jaga Bhoi Dorbar kadang im ba kanang mi lo abi sune pa ke wai yo mulung du dong Ri Bhoi baron san Ri Bhoi cham kari jonga jan jar ngam pa yo phong per eden karib kalong kumta ni boble berkui ka dong Ri Bhoi drai ni trestom matmi ya ki bril ko dondur dansur tibril tiblay ak shakri ya gari bagajat ni duru ak bai ku yo blay Hagane kesini nak liang Ri Bhoi Dorbar kala thauru ek sub committee ka bakrpang ka banti penya ek kamu pur usam jak Ri Bhoi district ha ka basyan on sapen biang hi kai phot ban IT part jak regional committee on boundary ban penshisha yalau pur usam namar bak Ri Bhoi district ka de gabran mar khabar ka jala asam Kawai nak ki mat ki bang iladep penya keren mene ha ka committee kalong nak ka ka border issue bar kasam ya ha ka jingdi bat kane ka issue nila thung kawai ka committee Hapo ka jingalam jong uba Charles Marngar kum chairman uba Padhok normally kum u secretary bakan thuk sa kum ba pendriwut ki bai bidikit khat bat kane ka committee kan syong no marmar bat kan wanra ya kita ke jing ajing mut jong ka syaka working committee memang kane ka border issue kali ka wei na ki mat ki bakum Ri Bhoi Dorbar ngin hap pansin ka mat kin kong ka ngide baniarap ya kini kita para senam ke jom kita don kita kapur hari ini ke blok 2 buat kita cina kena para saya ini ya kini area